Ha ka saiñ pyrthei ngi i bun na ngi, ngi dang long immature palat, ngi dang khyllung khynnah palat ka bor sngewthuh. Ki paralok jong ngi na Garo Hills ka paw ba ki long politically astute, politically matured. Ki la kham shemphang bha ïa ka politics. Ngi hangne ngi ïa pyrta ha shuwa jong ka election ba ngi la kwah da u Khasi Chief Minister. Hato ka mih ne em kaba kum kata ka sur na Garo Hills? Don kiba ong em phi, ngi dang kwah ban neh u Garo CM. Kam don. Hynrei ki leh kumno? Ki jubab ha ka election. Na ki 24 seat na Garo Hills, 18 seat ki pynjop ïa ka NPP. Balei? Ba ka leadership kan continue na Garo Hills. Ngi te ngi hala na media te. Kwah, ngi kwah ai noh da u Khasi CM. Haduh ba ka pynïatylli ïa ki shi jaka, kawei ka party ki jied. Te na kata ka daw ka kam jong ki nongïalam ka long ym ban ïathuh lut ïa ki buit, ïa ki strategy, ïa ki rukom treikam ki jong ki. Kiwei kiwei ki la kren, nga la dep ban leh.